President ke National People Youth Front ke National People's Party ke Jela Meghalaya bawailat Mikishela ulairo e kesinjam jeng ke sorkar Jela hapo ke jengelam Menteri rang ba ke Jela Konrad ke Sangma banyerap e kesamla puli lingba ke Chief Minister Scholarship Scheme ke badang syupen benadang shen ha ke dor bar mangtingka ke ying dor bar tauan ke Jela ha ke ba kumba prabho jar ngut kesamla puli ke belepas metrik ke nyok jeng mentoi na ke ni ke CM Scholarship Scheme. Habekren Shakila Pathai Kubor, Uba Wailat Ulay Thu Banakaliang Jong ke NPYF ketemu bentawi ke Jaka Aljingirap ke Samla Puli Hakurukam apply na kebenta ke ni ke CM Scholarship Scheme kabantri kam no hadin bekut ke dor parmang tingka. Ke NPYF kalapin pauru ke jing sengongo yu menteri rang bak ke Jela balawan ra ya kini kala jingirap na kebenta ke Samla Puli. Nalor kata ula kedau ba ke NPYF kan bu ik jaka a jingirap Hashelong, Giant Hills bat Garu Hills ban yarap shushu ik Samla Puli ban pensuk ik Samla ban apply ya kini ke scholarship scheme. Perkhat ya ikon samla jong kene ke state te langba ke pensan sa sisen nga kwa ban ai kuble ya chief minister jongi uba perkhat jengai nak beta ikon samla ke jongi te dakini nga sa sisen kani ke jingmut jong kene ke press conference ni mata ke sni ban ai kuble ya chief minister langba kene ke scheme scholarship scheme baula stang langba kene ke session hakane ka budget session baula penbena Kedau ke wede macam kisah malai. Kalau yang Pro kadai ka way na ki baik ladanga ya keren ya ki me ni scheme mo ki ba kani ka sorkar kelas bang nga try pi mod hali ka CM Ashore ba la sedang la begini sedang no te kan niru kadai ka way na ka scheme ko ba ya ba namar kum bangi tip hi kumba mo 90% po ka state jong ni bodi dang dei ki no rep te bat nang ni major hi ka rep ka bedai ya u new ari cannot but ya u bru le new sensar le new kwai te nga sno komen ba ka sorkar kelas tangi ka dei CM Ashore namar ngila shet yo ki complain na ka por ro ba haki por namar hakane ka juk ka mentala bod ka competition tingi yo i kinong rep ki la bod ki ba pli te don ki por ba ki mla shu ban yo compete ka market na market dor kala hiar pala te kam dia hap shu tang bat ka tu ka ba ki pendut ban sumar leni ban ki ban transport leni ki tengah sno komen ba ka sorkar ka wan lamba ka ne si ma short scheme ba kila ngin thet ya kini ki mar haka mut lada ki hiar pala ya ka dor jong ka yo tengah kanir nga ai kuble yo si tengah kumba ong ipila dang ya keren ya ki initiative jong si tiki bomba namar lagi mo men ni yo ni ka CM solar mission ka CM ni ka rural connectivity bat kiwe kibala stang labut ke ladanga ong kumba ong menta baladanga keren ya kita kanam kutyo te Henry ni sno komen chika de ye ba CM ula stang kini kan long shisha ka jingarap ka bakraw ya ki nong rep ka box state ke jongi kibaro kibala ya poin tagasmi hakane ka press conference ka ba nakaliang jomni naka National People's Youth Front nga kumu president bapak ya ka state ba ha jo por nga kwapan ai kuble ya ka jing ya don lang jong iba bajok pangrok ibalong i state working president jong ka NPYF ka jongi iba Herman Bhawar ibalong i general secretary jong ka NPYF bat iba Sharai Warjeri ibalong i secretary jong ka NPYF ka jongi te ka jingmut hi bangi khot yaki menta ka sni hangni te ka main hi ka jingmut nakaliang jongi ka long ban ai kuble ya i chief minister badon burom jongi na penta ka initiative ka jongi ban sedang ya kene ka scholarship scheme ru thamai ka bai ai ka teng ka chief minister scholarship scheme ha kene ka scheme kumba ila yatho ha ka budget ba kumba 30,000 mut ki samkon samla jongi kiban pendep ya ka matriculate leni ka class 10 kin yo ka jingyarap ka ba 1000 shisnem hadin bagi pendep ya ka class 10 te ka ne kan sedang na ka ne ka financial year kan te ka menhi ni kwa ban shim ya ka ne ka bu ban ai kuble ya chief minister budon burom jongi ubor khat jangai na ka banta ki khon samla bat mdei tang kani ka sin ka bankong Henry la ringi pek ya ki scheme ki barim ki bala don lupa ki balong ki youth centric nado ka CM elevate ka yes Meghalaya ka prime ka Meghalaya grassroots music ka hello Meghalaya bat ki wei
te kini kilong ki scheme kiba yarap shisha ya ki kon samla ki jongi te nak ta daw na kalian jongi ni kwa ban sim ne ke kebuban ai kublei ya chief minister pada ka ko poro kum ki bapet ya ki kon samla ni kam yo ki concern hi na do ki ki scheme ki bala don lupa don ki kon samla kam tam ki be dai na ka po ka thain nong kodong ki kam sem jing ban apply lani ban yo jing tip kita ki awareness ki babiang te na kalian jongi kum ki National People's Youth Front mo ki bapet ya ka ki samla na ka party ni kwa ban offer ya ladi ba ngin sedang dia ke help desk na kalian jongi ban yarap ya kini ki kon samla hakabe dai bat kani ka scholarship ro ka joko por la ki do sem jing ban apply bat kum jo ro ya kini ki scheme te ya kani ka help desk ngin sab ai jing tip ka ba company kham tam ya ki details kum no ba phila ban mo pen tip shangi lani kum no ban pin ya kando ban ni te ya kani ngin sa ai jing tip haden bat ya kani ngin sedang shwanang ni na Shillong bat kum jo ro ngin sedang po Giant Hills bat kum jo ro po Garo Hills te kini ki dai ki ba nakaliang jongi ngi sngau comment ban ni ai kuble yo chief minister ba perkhat chishai ki khon samla ki jongi larangi pe tang ya ka budget ro larangi compare larangi pe ya financial year house nem 8000 khan riu ka budget jong ka sports department ka long tang yo khandai crore tang ba larangi pe ya kani ka financial year ko jong news nem 8000 atu sau ka po hedo aspa at nyo crore